na step na yung nga miringkat nga skip sikat no ka mensim kapang baki yo iyaw kunuri bi snew ka banta tuju bortang shitang por jinggim ka bakordor linti barit kat usyukor pitang baklabi hapet keo syariat jingyap ka jingyap mano banyarop yapi dom balapet bayo pibli pakine kitoy bajiliw penbrai haka jing snew haki po jat porek haki rambom laban siu ki jinglong perji ka jinglong ya lahi me ipa piklet ban burom yaki tinjing ka jing dom ha jing long shida ha ka jing idat la kata kitre shi tom na benta jong pi kuni ino ta jing di umat i me ka jaw pi wan pen skav si at leo jing yap yala de hi pi wat juleti ha haki jing brai bala pen skill si bret no ya ka bi ka jing long fer hi ka jing long bale ko kun menta pi la le fer pi chang ne tha kis nong sha yung i me pim wan pai ki wat hala ki dong ka jing ker man mano ban na ya la de pi long u kun sarong jing ker man ya i mai banai jing ker man hui dum don banai ki ne jing bre ha pho jong